Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki pulet ka East Giant Hills District kelayo jingte bahaka lasni ublay ka arphondai trek uno pra arajar arpsan hakapor kumba sanshiteng janmiet la lap ya kamet jong wei urong ba bampala ban ithu karteng hakawei kasam masi hakashinong lakasin po phalang East Giant Hills katkum ka jingtokit ba malumala la shem ba uni orang ba udai unong ap jong kasam masi la kumba shibanai AA Hadian ke jingtoket ke babania ki pulet kilala bau ni orang ba udai bala syutep kerteng tangkum u Justin ki pulet kemshem lalap satya ya kanu ke jing pentep ke babania ne kinu ki duler na kamet jongu uni orang ba udan ya karinyeng ka bajrong san phut lai ka dor balam rong stem ka dor khmat bajrong usnyu u balingkot bat ki khmat ki baret ka donru kadak ing ka ba 4% na shadin kamet jongu Hakapor balap ya kemen, uni orang ba upong da kasop t-shirt rong sao, ka jaket rong blue, ka patulun rong jerngam, bat ka patulun po rong sao, bat udeng hakti ya ka baje quads rong yong. Hadin bala pendep ya ka jingtoket, ya kemen la penkit no sya civil hospital ka badan hakliriat.